Ngipding sumbai pi baro chakabi primanang rong vlog channel. Banpu le lang ya ini isul potri kongo ime ipa. Jing em jongi haperthei detang ipa ime ban bha ke jing em haperthei jing snengi yo anala rupe. Ime ipa jongi longkum jing shai kesingi habadum jing mo jing berkat mangi kipen shaya kalinti. Ime ipa ki koridor shisha lawe ki kun ki kwa makan bha kumba kasi ka ajing shaya baro kawe ka perthei kumta nga khen baka jing shai jongi de ipa ime burom ko ngu hukum ka de labu ya phi yanga episode sendriu iwe a haktin ublei ban burom ko ngu ime ipa kerhai jing kerkhu ngin yo anublei ha ki bo ko ngu ipa ime burom ka long hakmat ubri ublei ngin yo imslem ru haka perthei kumta paralog ba ik chonga phi badang biang ime ipa tu burom ko ngu yeki khnang lawei jongi hi kanman bha la shai shi singi. Don't forget to subscribe for more video. Click dan subscribe na kung video. Thank you for watching.